ये किडनी गुर्दे कलेजी सब निकाल के बेचे जाते हैं भैया। अच्छा, कहाँ बेचते हो इनको? ये सब हॉस्पिटल है, हमीदी हॉस्पिटल भोपाल के अंदर, उधर बिकता है भाई। Kajing kapat na kalian ke jonga ya pi ki parlok ki handman ki para sengaja share kena video kada pila share haki group ki pair ki bedon WhatsApp jong pila ne ha FB jong pi namar menta ha kena video ngan lek ban itu ipi ban ngan iru kat to kena ki dur ka video ngam la ban ipi hang ne ka don ka issue copyright na ta daw ngam ipi ki dur bala lap Bret ki Shohnoh Ngut ki Heprit Hadien Bala say Yaka kamut ki parts ki bedon hakamet kum ki kidney liver bat ki lungs bone jai ki parts ki bedon ki pair ki parts ki bedon hapo ka dekot met ki say bat ki ot im ki khna ba pli kat no ki khna kin pang hakapor bagi ot hakapor bagi say te ki parts na kamet kan jongki kat hane nga ka bani thu ipi we Shohnoh ola I thu hangno don ka kun hun ka jongki bat kumno ki rabor ya kine ki Heprit kaban kong une Shohnoh ola I thu hagi media ba ki don ki kun hun ka ba heba kamut ka tim ka ba heba apo kari India don ki balik sha south don ki balik sha north don ki balik sha west but ulai thu ba la de ki yo I ki Heprit ki khot ye ki but ki kren da ka we ka kum ka jadu ka bala ka ba kila hikai ka te ka jadu ban pen sho be ye ki khna ki pen sho jadu ye ki khna but ai dau mit la ne ki jadu ki ba pen sho be bat ki ra ya ki khna ta om pat yo snyo ba la ja po ka jala me galia jongi hanrei ya ki ja la ja bun ki jaka ki ba pair ki jila kum UP Uttar Pradesh Bihar Jharkhand pair ki jila la ja ki Shohnoh ki barabor ya ki khna ki menta kajing kerpat ke jonga ka satang kene sngoba share kene ka video kajing kerpat ke jonga ka satang kene sngoba share let pi isi sha ye khun ki kati ki jong pi khnang begin light na kene kajing sha rabor khnang begin im ya kajing im harangkat ikmi ki pa si junam